Khublei shibun ïa phi ki paralok ba ïeit, ka kyrteng ka jong nga ka dei u Happiness Tympuin ba na ki thaiñ Nongstoiñ. Mynta ka kynti nga kwah ban ïakren bad phi ha kaba ïadei bad ka ri shyiap, bad ki ri ba long khlaw kum ha jylla Meghalaya mo. Kata ka long ka jingïakren. Ngan ong ha phi kawei. Yn ym lah mano mano ban pynlong ri khlaw ïa ka Sahara Desert. Ka Sahara Desert ka dei kata ka jaka kaba don shaphang shatei jong ka continent Africa. Kaba don hapdeng ka ri Egypt, Libya, kumta ter ter mo. Tharai lah mo ban pynlong kum ka khlaw Amazon ïa ka Sahara Desert? Em, da lei lei ruh em. Lada ki sorkar jong ka pyrthei kin bud jet ban leit thung ding hangto da katno phew trillion ka pisa ruh, kin ym lah ïa ka Sahara Desert ban pynlong kum ka Amazon Basin. Ka daw tynrai ba ka sa long ri shyiap ka long ba ka jingbym don jong u slap. U slap, u lyer kit slap um ïaid lynti na katu ka jaka. Te na kata ka daw, haba ka khyndew ka tyrkhong kum ka dpei kaba shit. Bad ki ding kiba ngi ïohi shane em kim lah ban im ha kito ki jaka. Ki don da kiwei pat ki jait ding kiba lah ban im ha kata ka jingshit kaba tyrkhong katto katto, ki lah ban im kito ki jait jingthung hangto. Hynrei kine ki jingthung jong ngi hangne kim lah ban im hapoh Sahara Desert. Te namar kata, yn ym lah ïa ka ri shyiap ban pynlong ka ri khlaw. Namar lada ngi leit thung ding hangto em, ngi leit ai um, ngi leit ai um mo. Te utu u ding u im, u ding lane u syntiew lane u phlang, uno uno ruh u lah ban im la ngi ai um, ai um. Hynrei da ngi la sangeh ai um, ka mut utu u ding u sdang ban ïap stai noh. To buh nuksa kawei mynta. Mynta lada ngi buh ïa u khiew syntiew ha ïing, ryngkat utu u syntiew mo. Buh ha ïing, wat buh ha jaka ba dei slap. Buh ha kata ka jaka ka bym dei slap. Pyrshang na ai ai um ïa utu u jingthung ar bnai lai bnai, kan long kumno? Te phin shem ba utu u jingthung u la ïap stai noh. Te kumta ruh ka long ha ka ri shyiap. Balei ki jingthung ki mih hangto? Ka daw namar ba u lyer kit slap um ïaid lyngba ïa katu ka jaka ba ka sa kylla ri shyiap noh. Kitu ki jingthung kiba nangtu ki dei ki jingthung kiba phylla tam. Ngan ong ïa phi, ki jingthung kiba im hangtu ki ap tang na ka umjiar mynstep bad janmiet. Ki la biang. Kim long kum ki ding shane kiba donkam shibun ka um ha ki thied bad ki sla ki jong utu jingthung mo. Te na kata ka daw ïa ka ri shyiap yn ym lah ban pynlong kum ka ri khlaw. Te ki don ki ri shyiap ïa kaba kum ha China mo, kiba ki pyrshang mynta ban thung ding, ki da pynlut hangto haduh kato kato. Te la imat ba ha China pat u slap u dang hap hi teng teng. Shi taïew na ar taïew ha ka shi snem. Ka mut 14 na 15 sngi ka shi snem. Te ki nong China ruh ki wad da kita ki jait ding kiba ym donkam than ïa u slap ban thung hangto, ban pynjyrngam hangto. Te kawei ka jingkylli ka long ba, hato ngi lah ne em ban pynlong ri shyiap ïa ka ri Khasi ka jong ngi, lane ka jylla Meghalaya ka jong ngi? Ka answer ka long em. Ka jylla Meghalaya jong ngi lei ka long kaba nyngkong ha ka jingïoh bun tam u slap ha ka pyrthei. Mo, kum ka Sohra bad ka Mawsynram mo, ki dei ki jaka kiba jur slap tam ha ka pyrthei. Ngi ruh hangne teng teng la ngiah ba slap than mo, por lyiur. Te namar kata nga ong ïa phi ba da lei lei ngin ym lah ban pynkylla ri shyiap ïa ka jylla Meghalaya. Ka daw ka long namar ka dei ka lynti ïaid jong u lyer kit slap. Ka dei ruh ka jait khyndew kaba long dewmet. Ka long ruh ka khyndew kaba ïong, kaba spung bha mo. Te kine ki jingthung ki im bha. Te namar kata don kiba sheptieng, namar ba la pom ding, ba la kumta ter ter mo, ba la pynjot ïa ki khlaw ki btap, kum kine ki jingleh jhuming cultivation lane kita ki jingthang ram mo ha ki thaiñ lyngngam. Ki sheptieng baroh baroh ba shisien ka sngi ka Meghalaya kan sa long ka ri shyiap. Hynrei no, nga ong ïa phi, em, kam lah ban long kumta. Phi da leit sha kito ki jaka kiba trei ram ki lyngngam em. Phi da leit tang hapoh 3 snem 4 snem ki la mih da kiwei pat ki ding kiba lung, kiba shyrñiang shyrñiang briew. Ki da khah beit sngain syndon. Te don tharai ka sorkar kaba lah pynlong ri shyiap ïa ka jylla Meghalaya da ka budget. Lada phin phut noh baroh ïa ki ding, ïehnoh ba sa khyndew saw suda. Tang hapoh 10 snem nga ong ïa phi, ki ding ba thymmai ki mih da kiwei pat. Ym lah ban leh ei ei, ym lah ban ïa fight ïa kaei kaba ka nature hangne ha ngi, ka climate jong ngi hangne, ka khyndew jong ngi hangne ka long kaba sbun ïa ki jait jingthung baroh ba kin mih hangne. Te namar kata paralok ba ïeit, wat sheptieng. Kan ym don kata ka ban ong ba kan sa kylla ri shyiap ka jylla ka jong ngi. Da lei lei ruh em. Ka Forest Department jong ka sorkar jylla Meghalaya jong ngi ka pynlut da ki phew phew lak na ka bynta ban thung ding. Mo, thung ding. Te tip ki thung katno ngam tip, lehse da ki phew hajar mo. Ki thung hangno, hangno, hangno. Hynrei nga ong ïa ka sorkar Meghalaya, wat budget than kaba thung ding. Budget da kawei pat ka bynta. Phi tip, ka Forest Department ka lah ban thung ding, ka lah ban pynmih ding 10 lane 20 hajar tynrai ka shisnem. Hynrei nga ong, ka mariang, ka mei mariang ka jong ngi ka thung ding da lade ha kane ka jylla jong ngi da ki billion bad ki trillion tynrai ha ka shisnem shisnem. Hato phim ngeit ïa kata? Kine ki khlaw baroh kiba phi ïohi ha ka mariang ka jong ngi, ka thung ka Forest Department ne ka thung ka mariang ne? Ka thung hi ka mariang. Lyngba da ka jingbet symbai jong kito ki ding. Hynrei tang kawei ka problem, paralok ba ïeit, nga ïathuh ïa phi. Kata ka long ba ngi ju thang noh ïa ki khlaw ki btap, ïa ki lum ki them man la u tlang. Kaba kito ki jingthung dang lung kiba dang tang shi tba mo, ki ïap noh ha kato ka ding kein. Ka jingthang ding khlaw ka dei ka jingpynjot kaba khraw. Balei kein ki briew jong ngi hangne mo kim sngewthuh kein? Hooid, bun la sngewthuh eh, hynrei lada 100 ngut sngewthuh, um sngewthuh uwei, u leit thang uto uwei ïa ka khlaw. Ngi la dei ban pynshitom ïa uto u jait briew. Namar kata paralok ba ïeit nga ong ïa phi, ka sorkar Meghalaya ka dei bun budget pynban na ka bynta ban don ki forester lane kito ki nongtrei jong ka ban thaw lad, ban phah leit ap pahara ban ki khlaw. Ïoh don mano mano ban thang. Dei ban ap ha ka por tlang, por lur te ym lei lei. Myntlang kein ani la isynei. Shane sha thaiñ West jong ngi lei de. Nga ïathuh ïa phi, ki don kito kiba pom noh ki ding, namar kiba ki trai jong kato ka jaka te ki la heh ki ding te ki die noh. Te ki la sdang mih kito ki ding kseh kiba shi tda shi tda mo. Shrang hangto. Ha por ba khet lah ban khet 100 tynrai. Hynrei ki mer pat da ki phew hajar tynrai. Ki mih kito ki ding kseh mo ba dang shi tda shi tda. Te lei tynnat. Te poi ka por tlang pat de. Mano re mano shu leit thang dusmon ïa kato ka khlaw, ïa kato ka lum. Ka shu duh ei noh baroh kito ki jingthung, kito ki ding. Te ngi la dei ban ai awareness program kyrpang phi ïa kane. Na ka liang ka forest department kein. Donkam em ban da thung, donkam ban da thung, phim donkam nursery, phim donkam ban da thep plastik pynlut kai ka pisa jong paidbah hangto. Ap beit ba ka mariang kan jer hi. Ap beit ba ka mariang, ba kane ka mei mariang jong ngi kan thung hi ïa ki ding. Ka kamram jong ka forest department long tang ban sumar ïa kine. Ka la biang. Wat leit thung namar phi pyrkhat ba um mih shuh. Phi pyrkhat ba ka Meghalaya jong ngi ka sakla ri shyiap, kam dei kum kata, kam don kum kata. Wat nga bym dei scientist ruh nga sngewthuh ïa kata. Bad kiba bun ruh kin ïa kohnguh bad kata ka jingong ka jong nga, nga ngeit. Te namar kata, ko ki para ri para doh para snam, ïa seh nga ïa wer ïa phi. To ngin ym thang kein ïa ki khlaw ki btap. Ngim dei ban thang ïa ki khlaw ki btap. Mynta lei phi da leit thied ïa ki lum kseh em, leit thied ding mut ban ong. Ka jaka kaba tang 10 akar ym don. Leit thied ïa katu ka khlaw kaba hangtu kaba 10 akar em. Kan shong dor ki 50 lak. Bad lah ban poi shi klur ruh. Kata ka jingrem. Te kat ka jingheh ka jylla Meghalaya jong ngi mo, ka Ri Khasi jong ngi mo. Lada ka dap sngain tang da ka khlaw, ka spah da kane ka jingtyllun ka bym lah shuh ban batai. Te ri sa leh kumno. Don ba dusmon, ap thang noh, ap thang noh. Te kaba mih ka long mih ta ki phlang barit. Te kata ka jingkhang pom ding kam don jingmut haei haei. Hangne ki dei ki trai jong kine ki jaka jong ngi, ki dei ki trai, ki dei ki riewshimet. Bad ki dei ban ki pyndonkam ïa kane ka lum ka jong ki ban thung ding, ban pynmih ding. Ba na ki la heh ki ding sa dih. Te phin khang ban leh aïu? Khang te ym don jingmyntoi, namar ngi hap dei ban die beit ïa kitu ki ding. Lada ym shah shuh ban die kitu ki ding te ka don jingmut aïu kata jinglong trai jong ngi ïa khyndew? Te nga ong ha phi paralok mo, ba ym dei ban sheptieng ba ong ba ym don shuh ki ding, kan duna noh ka lyer kaba khuid. Ngan ïathuh ha phi, ki briew kiba pom ding em, na katu ka total jong katu ka khlaw, ngan ïathuh ha phi mut ki lah ban pom tang kumba 30%. Bun ki ding hangtu kim long te ban pom lut. Kiba kdor ruh ym long. Kiba la bam khñiang ruh ym long. Kiba dang rit than ruh ym long. Ki jait ding kiba jem ruh ym long. Ki shu long pam sot hangno hangno mynta, pam sot uwei ha uwei, uwei ha uwei ha uwei. Nga ïa ta, kata nga ïathuh ka khlaw ding met mo. Te ka mut ba ki pam tang 30% ruh em. Ngan ong ïa phi. Na katu ka total jong katu ka khlaw kaba ki leit thied. Hynrei mynta kaba kham ktah ka dei thang rnga ka namar ba ki pom totally baroh mo. Te ngan ong ïa phi kane kawei ba ïa kum ki paidbah ym dei ban shu shit than ïa kata ka ban ong ba pyrshah pom ding mo. Pyrshah kumno ban pom ding. Kane ka khyndew ka jong ngi te kane. Ngi im da kane te. Ngi pynleit skul ïa ki khun da kane te. Ngi thaw ïing thaw sem da kane te. Te la phi ban rep riang doh te haba pom lut tu ki ding baroh ngin rep ngin riang doh tu ka jaka. Hangta la ym don ding shuh. Hynrei ka mei mariang ka bet symbai bad ngi ri ïa kato ka jaka. Kum ki trai lei ngi la dei ban leit ap man la ka tlang. Namar phi, kato ka khlaw da phi la die phi die da ki phew lak phew lak. Te balei phin ym pynlut khyndiat ban leit ap ïa kato ka khlaw la jong. Por myntlang myntlang ai bylla phi leit ap ïa kato ka khlaw myntlang myntlang. Ynda ki la kham heh, ki la don tang kumba ka shirñiang briew ruh, lada thang katno katno ruh ym lei lei shuh. Kim ïap shuh kito ki ding. Hynrei mynta kaba ïa kito ba dang lung kein, kiba long hap, ki dang rit palat kein. Kaba eh ka dei kata phi. Te ngi la dei ban leit ap kein. Hynrei ngi wer ki nongsor ruh mo, ïa ki nong, kiba shong ha ki thaiñ sor mo. Ki pyrshah ban dei ban ym shah ban pom ding. Kaei ka jingmut jong kata ka jingong, kata ka jingpyrshah ka jong phi? Phi tip hi ba un ym lah ban pynduh ïa ki ding ha jylla Meghalaya. Da lei lei ruh em. Phin da khot ruh sa kano kano ka sorkar ban pynduh ïa kine ki khlaw ki btap jong ngi hangne, kin ym lah. Namar U Blei u kyrkhu kyrpang de kane ka jaka jong ngi. Phin da pom mynta ka snem baroh ki ding, hadien 10 snem ki la mih biang da kiwei. Phin wan pom biang kin mih biang sa da kiwei, kumta shi kumta. Namar kata wat ju sngewsheptieng ba ym ka jylla Meghalaya jong ngi kan sa la ri shyiap. Da lei lei ruh em, un ym lah ban ka la ri shyiap. Ïa ka jaka ba la pynlong U Blei ba kan long ka ri khlaw, ba kan long kaba dap da ki ding ki state, da lei lei phin ym lah ban pynkylla ri shyiap. Da lei lei ruh em. Lada phim ïa ngeit ïa ta jong nga ruh, hynrei ka jingshisha phi hap ngeit. Te namar kata, tang katne hi, khublei shibun ïa phi baroh. Kane ka long ka jingbatai lyngkot ka jong nga bad katkum ka jingsngewthuh jong nga. Te ngin sa kynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.